La police phan nuksa ma ngi gari. La tum se order phi ma? La tum se order phi, ni tum ar du long lor lo. Kya bidi? Dam de, 1 tarik ta 1 tarik re la. Meghalaya police tum 1 tarik ta 1 tarik re. Police ko ni tu, police ani ni tu mane lang ko, lang tum dam, ta lang tum mane lang ko. Oh, Assam police ba se tum te bang mati. Hala ni tum hana abi pon ke hala, hela ki ding manda ni tum hana abi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi la tum ke. Order pi no no tu wan si. Police wan si tu da be tu le. Ho la para ïa Meghalaya chimang tum lo, dak si sa an tun lo. Ha kine ki khyndiat bnai u Karbi u la pyndonkam da ki jrisiat sim ban pynma ha khappud Assam Meghalaya. Mynta pat ki la pyndonkam sa da ki khnam ryntih ban siat pynma ïa ki Khasi Pnar ha khappud. Kane ka jingjia kaba ki pyndonkam da ki khnam ki ryntih ka la paw pyrthei ha ka 26 tarik Nailur, hadien ba lait thaw uwei u pulit pahara ha shnong Lapangap. La kynnoh ba ki Karbi na ka thaiñ Tahpat ki la pynthut ïa ki Khasi Pnar ba leit rep leit riang. Ha kine ki khyndiat sngi ki siat da ki jrisiat sim bad la don ruh kiba mynsaw. La ïathuh ba ka 26 tarik Nailur ka la don ka jingïakawang maw bad siat jri kaba markylliang hapdeng ki Pnar na Lapangap bad ki Karbi. U Waheh Shnong Lapangap u Deimonmi Lyngdoh u la ïathuh mynta ka sngi ki nongrep ka shnong Lapangap ki la leit ban jngoh ïa ki lyngkha sha pynthor. Hynrei ki Karbi ki la ap lypa sha shiliang pynthor, ki la siat ïa ki da ki jrisiat sim. U la ïathuh ki nong Karbi naduh mynstep ki ïa ap lypa sharud pynthor. Bad haba ki nongrep ka shnong Lapangap ki leit ban jngoh um, ki siat ïa ki da ki jrisim kaba la neh baroh shi sngi. U la ïathuh nalor ka jingkawang maw bad ka jingsiat jri, ki nong Karbi ki pyndonkam ruh da u khnam bad ryntih, ha kaba uwei u pulit ka jylla u lait salit na u khnam ki nong Karbi. An ke wa. La se ke toi. Ke plung ka le lote. Ke toi ka le lote. Ko pe la hukum na yina. Ido la tu phat plung tik tema bikle police tu. None police tum phan, police tum si. Dak si ke plung. Assam police, Assam police phan thik long le lote, Meghalaya police di rat phan, rat phan pupo ni tum hana papi apo. Assam police phan thik long lote la tum ka chi control la sin klem po la son. Kire si ke chikro. Chini dun er lo ya sa dak sing tum met thik long lor lo. Tu lo plo te nil tum ke ki than dun lo. Ïa phi katkam man kata naduh ne step ne. Wa kine ki Karbi dang ïa ap paidbah la ki kamne shane sha rud pynthor ïong Lapangap shane. Te man la wan pait um pait ïa kam tu ka majuh man man ka sngi da siat ïa ki. Te na ka liang ïong ki la da ïa mih paidbah kine bad kamjuh la i la na ka liang ka chnong Banse re da ne ka da ïa mih paidbah da ïa bitar. Te kam tu ka jingïasiat ne ko baroh shi sngi ne. Ada bun ko shah sien. Ko police em hi ki chini tang wa ym ye khang lad de ki ka mong ïa u paidbah nongshong shnong wa da ïa bitar mo. To chipai Assam la kam te hi dang em hi ki jingkhang lad ïong ki ïa u tu Karbi tang wa na ka liang ïong tu Karbi ba ngait ngait de bro ki. Ïa tia ba ki chini sha pynthor Lapangap chini. Na ka liang paidbah nongshong shnong la ngam ong kata te ïa mih hi. Te haduh kata dang em ba ki jingïaleh hi. Dang em ngi shini sha pynthor. Dang ïa em ngi shitu sha pynthor shitu. Te dang ïa siat kam te tang wa mar shiliang kam tu te em ruh ong di ong ïa mynsaw mynsnam haduh kata. La ka jingïasiat lem em ong da ki ïa ki ïa hynrei nang da kini ba ki jri mutu. Karbi ruh ïa bun to Pnar la katkam man kata nongshong shnong di ïa mih ka di ïa bun hi mar ïa bun hi kata. Tang wa pu em ruh ïoh u ong na di ong ïa mynsaw mynsnam ni ba kata to mar shiliang hali kam ni. Ha da ki khnam da ki ryntieh ha. Man ka sngi phi ïa rah ki da ki khnam ki ryntieh kini ki jri mutur ki ïa. Te wat hangne la sngew ong ki dang em utu chipai yong i wa kat u lait salit.